Namar ka jing kerduk kam jam jong ki samla jong ka jylla, mynta ka sngi ka lai puwei tarik nailar, ki Dkhot jong ka Hynniewtrep National Youth Movement, da ki Spah Ngut ki pyrshang Tur Sha Secretariat, banyak kynduh yo myntri rangbah ka jylla, congrad sangma, hynrei katba kidang pyrshang Tur, khmat umat dur jong wohkiang Nongbah hajan civil hospital, kila syabat no haki board district jong ka East Khasi Hills. Nakaliang presiden kaseng uba Lewis todong ulaong baka jing Thmu jong Kiba Tur kadebenya kynduh yo myntri rangbah ka jylla banyak keren mark khmat batu Namar haki Hnym baladep nakaliang myntri rangbah ulaku lar bandon no ka employment policy hynrei kat haduk mentaru 4 shimla yo isatia Nailar kari, jing la jong do ID. Pendiu hajing manu man miyale, laga hynrei magi panda jing manu pan ID. Magna pang kawat kari, magna pang kawat kari, magna pang kawat kari, kawat kari. Dkhot jong ka seng dre da kim walla hangni ki tu ki pyrshang sekali ki pyrshang secai ro kenang bang yo bangin pengan no ki program sekarang ni dewa ya ka ni dewa ya ka ni dewa ya ka